Sakit. Ka message kalong bikum ne ba. Ngin pen bahaswa ya kalong yang ya kaman yang lajong. Ngin penbit penbiang shway la di Henry menta kumlo pin ai ya ka imlang salang kumlo pin ai ya ka yung kasem jong pil dan albi pin paton ya. Roda pikwa ba pin ai nakala shai kan show menta. Kanang bakala shai kan suk na itu ba kan show. Menta da pio kuno hai tai berang biang kan mau ba ikuni kiti jong piru pibu ka jing ma bukan bel di ikuni kiti la jong ro en sakaway na kabenta gitu ki balafin kani kadi ka ba kerpang ba nor beli ba sisin shubu menta ki kun berkim kila bakla te anda kila de bakla ki don sya ki jaka ki baki kemi ki pa kentan ki ka jing i ma shu ka ker mdon shu namar kala bakla te katu ka kun nalor barmen nalor dang rit kerta terisa ka perkan kamsuk mesim shu kan kata ya itu kelung te ka ika message ka wong ba na ka benta ki kimi ki pa long ba ada kila ya bakla ngimla pen bechu henry pediang iki ai i ka jing i ai ki ka jing sumar ka bakumju kenang ba perkat nai perkat shu ya kitu ki ba lahe perkat ba itu ikulung iba iban sawan bepli imtib ai kini arngut ki betip te perkat itu nomor beli ngasino kedong ai iba kata dala yo kun kemud kabam jane te ton basusai ru kidan basusai ru nomor beli miyo jing ichu na yin jialele bulok kam kun ushenrang kam kun te kata ngikren lela bulok le kam kun petno kato kena kasadon ke jingen nyupo ang tu si para bakani ke batam seneng bakani ke bakumta komni kato kan sa depreste kato ka kena te ngaso modong ban lain ke em kibala bakla pediang ke jing bakla henry pensan perang ba ai ke jing ai ke bakumju ba itu ikun ibadona kepo ibadan tip belai ibom tip iya ka hok kapap in kanom long te ka jing kanom inom long lang kanya kan inom long lang kanya tengah so to kamta na kalen so Kadai ba ong wan chop ma kata ba ini ban perkat kadon gawe ka yu ba ja ba ying jongi te marsin pengkon gumto ta ba ro shi ki ong kata ke burom oh la ja burom la kumnu ki bru kin kiran tengah pat kata apa ba kiran tengah la dom kan nyom pali perkat kata ke burom yu kata ma pali perkat tang kita ke burom mentam de shu ila baklata Nilai kum nolak baklata. Sisen bala bakla ke responsibility kum ngi ki bahayeng hasam. Ngidai ban kersan ke ni dai ban kersan ke ni tengi ong ke bedon kam do ke dai ke jingko jingkia jong itai ban sawan. Kata ke ndere kata ke burom kata ke burom ke yu jong pi hadin ru pila ban yu biang kata ke burom. Ndere tang ban yok kun ngimdai te ban yak bru. Ndai te ban yak bru bakla lagi bakla. Tambah kumba ong wan job hi ngidai ban pikir ke kat badang la ngidai ban pikir ngidai ban husiar ngidai ban airu kita ge awareness kum ki social media kum ki content creator ngidai ban ai shu kita gi awareness kenang bakan long open kenang bangila ban keren yu kondom ro nambar ba ban ongi ki bru nai have sex nai eu sex ngimla ban stop ikata ngidon kam hi kata tangba ke ro ngidai ban promote yu kondom ro kenang ban light ni ki jingpang HIV kenang ban light ni ki jingpang ba yu ki bon ma ki jingpang ta ke ngidai ban promote ke ni kita ro kadai ki jing sngo jongata ke ro ba dai ban pek shwayel de hato ngila bil biang ne ngila na em ban kersan ngila na em ban yu ke dreams ke jing kwa ke jing tmu ki jong ya ki jing im jong dang yo khun ngila na ngimla na namar ba sisin bala yo khun ngimla shu te ban tekres sisin bala don ba panjam balong ai ja no ai you know ngimla shu ban tekres kada ki ga message ki kun samlai khna samla kumangi ngide ban kani gede opportunity jongi kat bangi dang pat ayu ngide ban simba ngide ban kat bam pat don kun ngide ban simba ngide ban kadai ban tikres shimai gres khnang ba jing im jongi kan poi shagwe level tang ta khule shwan
sultanat cibun banyak semua kata kajing keren jong primo kata message jong priba but ngiru hi ngis promote bet dan ini kenai menang kenang samlai ki yong kumno kata kajing jing semua jong pri halor kata kajing jong kha kenai shi jong bet ngim dei ban support dekat teenage pregnancy hende ngi ban support bagi teenage mothers ya kajing armet kena ngim dei ban support bagi kitu kilong kami kena ngi dei ban kitu ki badai ban kam kajing yarap handung ba ka kwat ka khia ne ka ying hasam ne kam tamo di namar ba ka bakut kadika it's a matter of life and death kum ong ma Kau rupi namar ba bon namar ba ke yum kini ke society jongi kelong judgmental palata. Sin bala you ani ki itu kentai bala armet lalong depressed lalong you shall ngi kedai ki you not the abortion kata kelong besniu ta kata kelong besniu like ani le you ta kata ka bapan long hi ki kentai ba ban sim bar posdu tau pot kedai ke society jengi hi bangilong judgmental palat sin bala ka ani jing you kata ke ni dai ban penduk ke ni kata ke mindset jongi kum ke society ro bang imde ban long judgmental imde ban support imde ban support tang bala bakala imde ban judge de ban support ide ban you bat ki de ban perkhat ni ne ban tai khon lung ke ban sawan gi kumbagi I hapo news semua kata kajing bread no ta sukha pun ki kata kajing bread no tu tadi ka lese kajing tiek brat ne kum kamen sim kami kam srai bandan manu kata kamen sim adong ba ngan bread ne ta ikun bangala pun po khandai banai kanum dan te kata kajing sim andai adu kata kajing tieng kabala long palat ya kata kajing it kami kata kajing sim kami adu ba kelak ban poi sul tau pun kan man ba lese tieng yo dom hayi ngasem me tieng sakran ki bari te lese ladang ngi kam long semua tu noi kita ya kita kilong kami kena let's say makiru hoi lagi dan kun makna de lahe be kun ilap beteng biang na ilap persang biang pat kumno ban penkiu la la de kajing ya nanti soki kan tagara namar ba kumsiano kendong ru ngatrai na ka liang ka sarkar ka don kampi ban ai awareness ya ki long kami kena ha namar ba pe jano kendong em kiring da kaman te ngatrai da ngam da tip kala don em kini ki diet chat na ne ki bana kaliang ka sarkar ki ba ya kini ki long kami ki ba yo khon hakarta ka mompati po ngayu I ka don ka jing hiar hakaman adu ba isin ai mangi ba pejro markat riu khat nyu khat prasnem la ong kila yo khon no te ngalau I da ki phau ngot ba khon bat karai kho ka bam ki bam bai tambang am tip ya kan kom ki bam te katu kan kata ngai I ba ka kata uri khulung ro namar ba dia khulung le badang boy kata ba te ngaso ban ong ba kumba ong menengin support ya ki lokemi ki ba bapli ki bala bakla ki ya ki bala bakla mdi bangin ong ya ro ri ngin ai ki ka support ban kina ban yeng ke adin bala kelon ri ban ong ya ka jing shokha na te inom support le te ka wei ka long ban lai ya ka bale ya ka pop ba he ka bayap la manong no ka pop ba kraw ka to kampret klong ka kam abot ye perkat janai shwa ba pin kap rip kong ong dimu kadai ting long kajing long samla jingi klat no dan ni ba ong ka balong powerful la ka message te yo mangi long ki puzzle kan kajing long samla jingi ta por ni puzzle impat long pati kena ida kala be ka shape jong I te kumno phila ban fix kini ki armut ki puzzle ba bor armut na pipinang kala be te te kabot kanum fit ken kanum fit ipila sa din na bot fly song e pins ngap tanat kan kajing long ni uring men sem do ko moy ni udan kata ko te kan thai ba si ban ta ba sendra what I do like the way he breathes te ko kan long kan ja jokes rumah te ting le don jing long mangap so tanat te kamot laya parano ka parak loy kayang ka sempro om ta te kata jing para si yang sistem ka ta pada ki khon pada ken ki buon kini long kami kena pas sa marwe ne ki belong single mother ken te ngathai tu ngila keren buon ki long kani ka topik khubri si buon biang phila plai por ban chani kani hi ka kajing ai men sim ka bakrau yang ngiru ban tit ba dan ki influencer ki belong kuma phi omde ba teng isi ki influencer ki tho ne ki ka message ki bagi project kim perkhat sani perkhat jeliu kan te la dadan bat kuma phi kita ki barolong sisa kata nuksa kan namar ba haba phi tho so phi perkhat ni ka jingmut halor nang ka pare hado kadon ka jingmut ka bapha ni ka basniu te ban yu I pada phi kumni banyak sko ki khana sa phi nga kat men ba kita ki nok pet ki ka channel jong phi ki dana ti ba in safe hands
Lusibon. te kubli sibon biang ki bapet bat basngap ro kamju akan man phias tanat ya kan ki episode bat lada pidon kanu ka jingkili phila wan comment hapo ka comment section jungi ada ngisit yo bon kini ki anonymous submission rumah ki ba comment ba text ngi ka ngal ambe spirit ngan nek mno ngala ting te ngala komtang long ne am di ta upil komtamo ngi yo bon ki jingkili te kitu ki jingkili ngin salet chapo ka Instagram story jungi ngin sapa ki expert si wan jubab ita ki jingkili jong phi lada pidang don shoot ru so ba sakali ngin salet ka session ka we ka ba ngin jubab lada kita ki jingkili jong phi parok khat nang ta de wanam klet ban pet ya ta jing right teenage pregnancy jo iwan job ro kermen pin sanat ya ka ngan sa ka link jong ka video jong phi ru kan pham ka bo teenage pregnancy ma bo phile channel jong phi te wanam klet ban like share subscribe ka YouTube channel ngi ban link ru sa ka Instagram bat follow ru ingi hang to ku be sibon